Te ka lejia kum ni ba I lau janga hak por bangi ya rakhe kata ka jing ya songkha ka jongi ka ba post nem mo I tho ya kata ko ka post ken kum ka jingkan mau po social media lang ba ka Facebook but I post kata ka ba ki ong ka India Love Project te ka jing tho ka jongi ka sulong bai tang ka ba I pensngo ya ka jing sngo jong jong halor ka jing ya songkha jongi mtala post nem Henry ke baca kalong hadiin ba ketu ki India Love Project kiyo ya ketu ka post kiyo I ketu ka post ka kring ya ki ban wat jeng tip shu ban wat benya shu te ki kontak I te ki kontak I ki kli tu ka ni ka ba pi post ka de chapang jong pi kumno ka le long kum ne mo pilong kun batai lam kan dia te ki kli ka tu kan ne ni kata kumba arsna me kamdan I shu Tingi rugi sengap bayar. Hui sini kepai phone call na pak Mumbai. Baki orang ba kidan na pak Mumbai ki bakwa banchna film. Ne kimot banchna kan ja web series. Halor kan ni but hadin baga jingwat banyak ki kwa bentip syai shu syapang kan ni ka story jong pi. Te ke wajah kalong ba hadin kata na pak Mumbai na pak ka Dharmatics ki kontak ini. Hadin ba kontak ki ong ba ngi kwa nuan Shillong kwa ni kendo bar khmat ki kwa ban ye ya ka jing shisha kan ki yo nomar tangkada po Facebook kalong no ngi post ki bro de lese ki kwa ban da yi hi de khmat jong nomar ba kai ka ba ya thu shapang ka jing long jongi long ba ka tu ka post ka de ka ba ka ba long khamplah dia te de hang ta hi ba ki da kwa hi ban wan kendo ni te ki da wan ni kendo ni ki wan hayeng laya syong laya kendu laya kana laya tip benia syapang jenglong jengman te hangta pada ada gilalit pai kasa don kata karai jong ki ba ken chnai kan ka film ken te ki kun thop lang te ka jingthmu jong kan ka Dharmatics kalong jong ukaran jong har kalong ban chna ye kan ka web series na ka banta ka Valentine's Day ha ka ba hapdeng jan 1000 tam ki stories ekeleng kari mo nang tu pada ki syasha kisah kolom lang kisah jet pada ya kini ki Henry tulis story ki bakan thop nak jar tuli ha sakita kan thopat saya story jong iru kapade ka wei ne story na po North East mana ka jala Meghalaya te lese hapong ba kalong sisyahi ba ka story jongi ka kalong ba khampla kamlong unique nomor ba lada pipe ye ka web series ka jongi ka kamlong ka ba lese hapong no ka janlong ka film ban nomor pale ha ka jing sisyahi kamyar nong banlap ba kajengya kendu si samla kalong hak ta kedur but lese tangki bala ya pet je ka web series kin thu ba pleng kalong ka bajana si ka te ading kata ke baja kalong director Vivek Soni ringkat bat ka team jongi kilawan kadan kajengya ring film yang la kumba arpos ngi lenter hasilong namar ka story jongi kamdei tang hapo shalong kaden kadan ka benta ka ba Syah Asam tu kadan hakba iwe itai balong kongsan hakba yadai ba kajingnya peni kendo ini ide inong snap radio ibana po Asam napo golagan itai mandira tedai leng ba I mandira bang isai poi kendo te kumno te kajing ring jong ka film du kalong tik kumbang long kajing sisha kumta nang ni nilai chati nya kendo kumta ken te sakawai ru kalong ba lembaga ni ka film kajing persang jong Vivek Soni ru kalong ban peni ya kajing sisha ko makalong namar kamdei ka story ka bangi shuya tho na shu thao kadai kum ba kalong hi kajing sisha kum ta tang ba kalong hakor kompon wandur le se kan I kum bangi kar kompon wandur ka wan hak ta kadur mo ba ka ilong very dramatic ba hanre kajing thumu jong Vivek Soni kalong ban pen I baik ya kajing syang ko mangilong kum gibrio te gani ka story jongi ka compare hi nomor bali ka don ar benta hang tu ka wei kalong kajing kendu jonga bat ilok jonga I Dr. Rajani bat ka ba ar kalong pat syapang kajing de jongi pada menta hadin bala yang ilaya syong bentang ilaya don kat ar snem kat sau snem kajing ya te kumno pat ban kumno kadang kata kajingnya dia arngot kajingnya iya jah pedang arngot bat kajing long jing im himan kasngi
kum armam la mo namar tengkat ni apa ya kajing tang nak por ya lang samla hanrei kajing sung thu jong ni kham chang phang hadin bangila shongkha hadin bangila ya shong but dai kata hi ka ba song tana de ba wivik soni ulong director ubala ubadan kajing champang ka pa janai ba kan kum director uba tha uba shit le ni love stories te akapada long song tana chi ka te e ban i ya ka subject udan but karu kompanwan yu ya ka story ka ba ngila yo ka jing jero keleng te na EPA shandul bat Karan Johar te it's really a big achievement lesi kadi ka sin baning kong ba mo na ka jela ka jongi te atu pila ju dream mo ba pinpoint sa kini ka pentane ka kalong kum lot rai tengkat la songo kumbala penkesan ya le mo tamanya tu hok di piken nga ngampa ju underestimate ila de ngatip ba blay la thau kerpang yang ai kata mo ya baro hi mapi ne baro buat kinong pe yak ne ka poru gidei bendan be kata ba blay la thau kerpang ini mo te kata te kasong hangi pat ken kumno ya jing em ni tho kumno ya jing em ni panyat kumno ni wat kilat kilenti ban keu to kata ka long ka wei hanrei akumanchu let's say tengkat da perkat kalong kum kajing pos niu ka ba nga ba dilong nga pinum ngen haus nem arajar hagapor mangidang yelang ni ladap snal pa poster jang film ni pinget ni ladap snal pa poster jang film hagaba ngadong along banga aktor ilong actress mai man ngi ong ba kani ka film kan sami perthai wi sni so it's like kind of vision kan it was ya kata ba king ong manifestation mo ta kentin but kata ka dei haus nem arajar shipho mo te kata ko na ta umtai te postari dansa arumta ko maflai mo hadin kata arajar pesawat kajing tumu dongi kalong ba ni justunan ba yu director ba kurtang Imtiaz Ali mo ubala snaki film ba per ba te ni tumu hai kata ni dan kajing angnot kin ba ni so ba mo la ban snai ni film andrai ya ka ege bala thaksun ba de ege ba blai la tumu chalandat dan batit mo ni tangkat ni e bro tangkum ka jing angnot andrai ban urlong ka jing angnot pat kalong ka wei te hadien ba kalilong kum ni nga pe ilog pe ngai yong plan imat ublai la tho lupa ya kani bangi ngin sayo pliang ya kani ka jing tumu ka jong mo but hadien hi bangila poi hapo Bollywood ngakan mau haswa bangan lecha Mumbai dekat bat ilok nam takani ke film kani ngakan mau sisien bangalit kai sha Bollywood sorry ngalit kai sha Mumbai bangalit yo to ka award na po UNICEF te ngalit kai sha ying yung Shahrukh kan te habang ngayeng Ahmad ying yung ko iksing sa wan di shali keren kai kan tenrai ban poi syati naka om bangi kwa balik pe ki aktor ndai ban lek hi nak bentar yala di nam ta ka story lajong kalong ke ba pelaba kan kalong ke achievement hi ya kata andrai banyak ka achievement kan ong ba kadai ka jing nyat sta jong play ba uibet ya ke ka balong kajing shisha jong kajing long jing em jong i ba kan pau prothe ba dang ta hoj hadin mang ya kundu ya Karan Johar hang tu Karan Johar plan ude ubri ula pe sani bhai ni ka story jong i ula undei shu long kum nong wei karu kom ya keren ya khana ni undei shu kum nong wei ni da ya shong ya keren ula ong bet ba kalong shisha kata ka story ke ba kapala show ab hayu namar baga ka story jong i dapat yang ni web series kari story jong ki khna hab long no ki badang kham samla namar ki we story de jong ki bala khamsan ki bala kham rang ba ndra ki jong i de ka young couple but kajing ya kalau uang ka i bos nat kalong bahang ni juk mentang ni ibun kilong yang sam kilong ki pak pra kata ka patience la ni perseverance kam dan te leng ba le se ka ni ka story jong i yo kawan ra ya kata ka jingi sungtu jingi champang kan wara kata ka jing sungtu ya jing pun jong kata ka kentin jing kan
Ti kalong kai ba songtonat yo poi hapo ngi ka namar kadan ka premier hang tu nung kong swa nang ta kadan sakoi ke premier bangi yo let hapo ka yes Raj studio ko ban yo le rung ru kalong ko ba andre banyak i la dia tu ke screen jong kham tam tu ke studio ka ba yes Raj daladi hi ushit screen premier yaki kanu film shot mi har ta studio jong ban yo syong kata di studio jong tang jong but Ju sha ya kiwe ban long lada kamut ban mi ke film un pech wai ke film hang tu nang tam supply te kalong ka long ka jing sultanat ka bam sto shu ban saban i tu celebrities ki bawon ki bawan te long hoi skong sarong hi bat ka wei ru ka long ka jing song thu ba plan lada don hi kata ka Ladaran hita kan sim bapi angno digi gen. Try ublay lan ti. Ti pilale cha Mumbai tu long pilayo exposure. Ti pilai ang tu ka jing perte. Lada fi compare pot beka state la jang ni ka film industry yang ni. Kai try pidan manam. Ni ngidang duna sa palat gen pi. Kai ka ba song tunat ko long ba ki noksna film ki jong ni ki long ki bala start mo. Ki dan ka jing champang banchna film ki dan ka talent banchna film ki babon. Baro ba kam ki bon frang iba Pradip Kurba kongsimi baro ki babon mo yo le sing yo banjer ka tenglun andrai ke ka bang ni sung thu pada ka don ka jeng ko te pi ka film industry ka dawai ki babon ki baro kam ti ba shuchna da ka mobile kum to ki perlu ki crore ban sna we film de balai ki perlu ka ta nomor ba ki kin hab ban long very minute detailing habas pisna film Andai hang ni ka jongi kia persang do ayap kat kabala kat ka bor tengka pisa ka bakila bandung yes na ki film hai budget ibarat berkum ta te kadau ka ban kong kalong bang ngim don ka yo kabar ka dong ngim don ki infrastructure tang ban pen i pajba film ru don jaka te hang no dor kan kiyo compare pat ya ka asam se pet ya ka yo asam ban chana film bat ki film hang the mata gila jang cross almost gila jan poi kat ka budget jong ka Bollywood ki film jong Jubin le ni big budget films te kai ka mut bag ha asam ka yo gadan kum kata ka environment gadan ka film ki environment gadan ha kala jong ni kalong betang ka ba ki bakot bor kile dan ote chulik krong bin pa Manipur ada bidan kam ki tiar ban ring film ru hapi krong ne bai namar bali jong lojong dan tiar ne ban buai ru film yo lada pihak buai tanggal light suruh habis dengoti lada pikwa iki brio ki technician ki babiang pihak kan no Manipur temen ta nya pun sotu ba pe ma mana kan ni kam penjerong khniat ini ipat mana kan ni pin pet am gawi ka social media post ko jonga ka bangai syong interview bat ki khna samla laingot na pa Mumbai na pa jela jongi ki ba pulih pa Mumbai ki pulih film ba hak tu ka video lada pipet pa pin lap ka jingi keren jongi ki keren ya kata ka ju ki ong ba kai ka bangi pulih ha Mumbai badangi ban pai siapa nak sekonom dan ni tengah kormaru tengkat lae teng benong bandon bamdon ka jaka ban shoot dak dor ti jingi gilong ibabun tamba nganong pakat dia banginum dei bendu mensi lese kan sawan gapor bakini kinong sa film kin kot bor dala dia benong ha sarkar te ngampat poi sadu jata kenapa ong simet lese play la nanti kin don kanwan kata ka kamai ka kaji aki bakin la pansong thu kin invest nimar kani gede investment kani gede ka art ka ba pihak invest pihak pelut kum ki youtuber ki hapen pelut ki hapen mendai tang baki ong wisuring kum to kadon ka wei ka stage ka ba pihak penbiang kitar kum ni kum taru gini nong sna film pai menta gini ki film kum Dominic Sangma ka film jong Dominic Sangma ka to ka ama ka rapture menta ka lapoi keleng jong ba man prang ka lapoi keleng jong ba Pradip bro te kai ka bang isu thu ko long pai kum ba Pradip ba idon ka lat ba idon ka bor pisa tengka bat kasap ka baladon lupa ka jenggur khu jong blai ila bansna ka film ka belong kat ka to ka magnitude te ladangi kwa begini kena sam lagi padon ya kasap ban direct ne haki we lan jong film kadon kam ka nyaki ban yo ka jeng kerjan lana dan kum kata pat kadang jengai bang Oke.
Okay, tang in oswang ta. But ni nget namar bag ma pil ang maki don ke potential. State jungi tai don kampat sekum no bangin pen bahan. De stonat kata ka jungi tu kana jungi. But ka jingat denti jong pi yo men sim sibon but nganget ki bapet ya kan ni kin yo men sim